khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien 6 snem ba la plie ka True North Leisure Centre, ka la buh ïa ka nongrim na ka bynta ka jaka jngi kiba don ïa ka pung hapoh ïing, bad kaba long kaba nyngkong eh ban teh lakam ïa ka jingshit jingkyrkieh ha kane ka jylla. Kane ka jaka kam dei tang ka jaka ban ïalehkai sngewtynnat, hynrei la hikai ban nang ïa ka sap jngi, bad ha ki snem kiba la leit noh da ki spah ngut ki briew, ki khynnah kiba dang rit lem bad kiba la heh la san ki la nang ban jngi. Nalor kane, bun ngut na ki khynnah ki la wan ban shah pyntbit ïa lade ha kane ka jaka kaba don ha Mission Compound Shillong, ha kaba ki la lah ban wanrah nam bad burom da kaba khur takma ha ki jingïakop jngi kiba long hapoh ka jylla, kynthup ïa ka Meghalaya Games kaba la long ha u Kyllalyngkot mynta u snem ha Tura, bad ruh ha ka 17 State Aquatic Championship 2024, kaba la kut ha ka 20 tarik u Naitung 2024 ha ka Nongbah. Ha katei ka jingïakop jngi ba la pynlong da ka Meghalaya Swimming Association, ki khynnah ka True North Leisure Centre ki la lah ban pynpaw ïa ka jingtbit na ka bynta ban khur haduh 27 tylli ki takma ksiar, nalor ki takma rupa bad takma rnong. Kaba kham sngewtynnat ka long ba ki la don haduh san ngut ki khynnah kiba la ïoh pdiang ïa ka khusnam Best Swimmer. Ka True North kam ju shim pisa ne bai rung ïa ki khynnah kiba don ïa ka sap jngi ba kyrpang, bad kumjuh ïa kiba la wan na ki longïing bym biang ha ka ïoh ka kot. Na ka liang ka Kong Shelly Diengdoh kaba dei ka nonghikai jngi, ka la pynpaw ka jingsarong kaba khraw halor ka jingpaw ki khynnah ïalehkai jngi ka True North. Namar mynta u snem ki khynnah ki la leh bha shisha, namar ki la trei shitom naduh shuwa ban sdang katei ka lympung. Boys, get ready for 50 meter butterfly stroke, junior boys 12 to 14 years. Synrang bad Tyngen Marbaniang, Meyai Pynson Lyngdoh Tron, Israel Owen Mawrie, Atiar Bareh, Go, Samar, go get it! Go, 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 go. Pull, pull, pull. Kane ka dei ka final. Pull, get, pull, Samar, pull, pull, pull. Synrang bad Tyngen Marbaniang, Meyai Pynson Lyngdoh Tron, Israel Owen Mawrie, Atiar bad Kynsai Bareh, Wanna Sokol Run na ka bynta ka final jong ka Good job, nice. 50 meter butterfly stroke. Just neck to neck now. Neck to neck. Keep up, keep up with him. Yeah. Fight, fight, fight. Come on, Sean. Go, go, go. Oh, Cleric. Now, Cleric has to you. Go, Cleric! Oh! Yes. Step. Something. Something. Yeah, namar ba, this guy is, again, like a freestyle. Climb. Last guy. Last guy. Close, close, close. Oof. Yes, ajok. Ajok, ajok. Ajok. Ya lah, ajok. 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 Nice. Beat them nicely also. Yes. Don't let Eden, you just wait till then. No, you have Finally. Ezekiel Nongsteng, Cleric Jaden Wanyang, Ethan Blah, Bridget Banai, Banshan Shem Singwan, Tosan Hame Sangma, San Mitre Japhet Shalam, Robertson Ryntathiang, Nongkyrpang Lyngdoh, Wannoh Shako shapoh call room na ka bynta ka 50 meters butterfly stroke junior boys. Eugenia Sumer, Divisha Jalewa, Verem Gedalia Nongsteng, Nongsteng. Jong phi, te ha kane ka 17th Aquatic Championship ba dang shu dem, ba organize na ka MSA, ki khynnah jong ngi na poh True North Leisure Centre, ki la ïa join, kiba 25, 26 ngut ïa mynta. Te ngi sngew sarong ban ong ba bun na ki ki la ïoh medals na kane ka competition. Te individual medals ngi la ïoh kumba 27 tylli ka gold. Te silver ngi ïoh 21 tylli, bad bronze ngi ïoh 11 tylli. Te ka relay ruh ngi la ïa jop bha, ngi la ïa successful bha kane kata, te ngi ïoh kumba phra tylli ka gold ha ka relay, bad saw tylli ka silver. So, ki la ïoh kumba san ngut ki ïoh ïa kane ka best swimmer. Te na ka sub junior boys, i Keenan Momin la ïoh. Mo, na ka sub junior girls, i Anisha Phanbuh i ïoh as best swimmer. Te na ka junior group 2 boys, i Meyai Pynsan Teron i ïoh as best swimmer. And Divisha Jalewa ruh i ïoh as best swimmer na ki kynthei. Te na ka group 1 junior boys, Cleric Wanyang ruh u ïoh best swimmer. Te ngi la ïa sngew sarong ha kane na True North. As a teacher and as a coach ruh, ngi ïa kren ha kane ki ïoh mynta. Like, such a great achievement for all of us in True North ruh. Kane ka achieve. Ki la leh bha bha ki khynnah jong ngi, te ngi la ïoh bun haduh katta katta ki medals. Kawei ka long ba ki la ïa trei shitom, namar ba last year and the year before ruh em, ki la ïohi ba competition ka long very tough. na from Shella, from Mawkyrwat, kiwei kiwei ki shnong de, ki khynnah kiba khlaiñ bha. Te ki ïoh inspiration kein na ki ruh ki khynnah jong ngi, te ki kwah ban beat, ki kwah ban ïalong ryngkat. I'm not saying ba kim ïanang, to kwah ïanang bha, ki jur bha. Te ma ki kwah ban beat. Te ki la ïatrei shitom all this while kein. Te ha kine ki khyndiat taïew, la ïoh ai ïa ki ka training kaba kham paka kein. Kaei kaei ba ngi sngew ba kin beat itu khynnah, ngi ai kein kata ka training. Te kine ki khynnah ki la pyllait por na ka, kumba shu ong noh, bun na ki kiba leit skul. Te ki bun ki homework, ki la pyllait por every day kein ban wan at least 1 hour. Te kawei ka dei ka jingtrei shitom jong kine ki khynnah hi ba ngi la ïa lah ban kiew haduh kane ka kyrdan. Bad ki jied ki MSA, firstly nga ai khublei ka MSA ba ka lah ban pyn-host ïa kane competition man u snem. Nga ai khublei ka MSA. Te da ki jied kine ki khynnah ruh ngin recommend bha namar ba kin ïoh proper coach kein. Un lah bha ban train ïa ki. Ma nga, nga ruh nga coach ïa ki katba nga lah namar nga dei swim teacher, nga long qualified swim teacher. Te ma ngi donkam coach for competitive swimming. Te hopefully ba kin ai uta u coach for competitive swimming. Te kine ki khynnah jong ngi ruh kin nang ïa kiew, we hope for that, ngin ïoh a very good coach. Ba kin ïa kiew baroh khoit ki khynnah for the national games da ki shah jied. Kmie ki kpa jong ki khynnah ba jong ngi ki ai full support. Bad met bad mynsiem shisha ki wan ïalam ïa ki khun jong ki. Katba ngi ong ba ki dei ban practice kata sngi ruh ki wan ïalam beit. And then namar ba ma ki ruh ki hap shim por phi na ka jingbun kam jong ki ruh ki wan ïalam ïa ki khun. Ngi leit sha Krynlyn ban practice ruh ki ïalam. They give us full support. Bad met bad mynsiem shisha. So ngi ai khublei ki kmie ki kpa. Thank you very much. Competition te kaba best ha mynta this year nga ïaleh bha baroh khoit ka team. Te kiwei kiwei team ruh ki ïaleh bha ne. Ki dang kynmaw katno tylli ki medals baroh khoit ba phi ïoh, ka team jong phi ka ïoh kane ka team mynta? Te baroh khoit te la poi to, la tam 50 hi baroh khoit ka team jong ngi. Kan dei kawei na ki jingïakob kaba phi la ïalehkai bha tam? Hooid ka dei. Kaei kaba phi ïa ka team baroh kawei ba phin perform kumno? Ïaleh bha ne, ngin practice bha mynta. Ngin ïaleh bha next time, ngin leh Meghalaya Games, ngin ïaleh bha next time. Phi ïalehkai Meghalaya Games last time? Oh, ngin ïalehkai bha. Phi long ba phi jop medal? Oh, ïa jop. Championship that was held last week was very contentious. We had swimmers from different parts of Shillong and different parts of Meghalaya as well. The competition was very fierce amongst the boys, 15 to 17 category, and similarly for 12 to 14 category. But we were able to bag many golds, around 27 golds and 20 silvers and 11 bronze. And when we add it up with the relay medals, it has crossed 50 medals. We are very proud at what we have achieved, and the entire thanks goes to the organization, True North Leisure Centre, for giving us the opportunity to partake in this competition championship, representing under their banner, and for giving us the technique that we use in the championship, for training us, despite the fact that we didn't get enough time to practice because of academics, because of other extracurricular activities. We were able to give our best, and we will be giving our best in the next championship. Nyngkong eh nga kwah ainguh ïa U Blei ba la ai ka met ka phad ïa nga ban compete ïa kane ka state, ban jop ka medals. Nga leh, ka nga la leh bha kane ka 17 state aquatic championship. Phi ïoh best swimmer? Hadien ba phi jop katno tylli ki medal? Nga ïoh san tylli ki gold, lai tylli ki silver. Phi lah ban, ki gold ki wan na kaei kaei ki event? Gold te ki wan ki freestyle relay, junior boys group 2, bad ka medley relay group 2 junior boys, ka 50 meter breaststroke, 100 meter breaststroke, bad ka 50 meter butterfly. Ka state championship te ka dei kaba arsien ha. Lada phi compare ka last state championships bad ba kiew mynta ne kumno? Last year te nga leh bha, tangba this year te nga la kiew, nga la kiew, nga leh bha. Ki don kino kino ki particular timings? Last year te timing te ngam tip ra, tangba nga la sure nga la beat ki timing ba last year. Okay. Show your thing, eh? Put it like this, put it like this. Long ma, long, long, long.